haba ngile kemen snem thamai gikan mau ba ya kajing sedang ban khain snem shakmat lene ya kajing sedang ban khain snem shadin kasdang nanu kajing kha bar kajing yap kajong Jesus Christ ngile kemen snem thamai namar arjar snem tam menshwa yau Jisu lakha ban yap bat ban mipan u Jisu ude uwe ubaka history jong keperthei kamla panyai lai dalele ru em u Jisu ulapia lane divide ya ka history jong keperthei ha ki ar banta kata kade before Christ lane shwa Christ but after that lane hadin kajing yap kajong Jesus Christ dene kata kadau papa ro keperthei laki de ki kristan ne ki bom de kristan ro lane la haparo ki culture jong keperthei ki lekman snem thamai klem damodur ya karukom khain snem lasdang nadu kajing kha bar kajing yap kajong Jesus Christ o Jisu umdan sipai Henry udeus im jong kisim pat uble jong ki ble u yai tang khandiet ki jingjingai ha kajing im kajong o Henry ude unok pan im jong keperthei omdon noyelam niam nes im ba keperthei keburam pelat pan yu Jisu kumta la da pikwa pan tip susu chpang Jisu hakum kini kipor babiang ki resource phila banwat pnia khanang ban tip shai susu chpang kajing im kajong u ha kane keperthei kuble shibon snem thamai basuk yepi